Lo perlu bro ngangit pidana kamat kebasyat baklan yang ngangit pilayas api kini ke story balonongan pelatnya sama wajus ngawi wajus dom yang anu mar pangapun kam ngendem la pan pemiklat kulai mentagi por nang ni kamat dengan nang elekat pala pan pemino kulai mo pelok bayi bro kini kejunyu tu kana kolong sipang kumnongi de ban buram ya la kakam dan aku igasnong kabaret harilom kasi padana pedeng kilum kiwa bat ki punthor don weu somlau bakerteng ubante uday ubreu batreis tamagi punthor kaba man la step umi na yeng man gasngi bat unlek pantreis punthor katu kat negi brio hasnong ki jukran balai ubante utere tanga ka punthor amdan kakam ka bakrau re ubante umjupun sngap ya kita uang kakam bro kolong ka bakordor ladangi treihok bat buram ya ka utrai cita man gasngi usumar bahaya ka punthor jong u adian tangkat bukat ne benai ka punthor jong u ka roi bhau ka ba ki he bat ki san bha anda lapai ka por ban ot ka ba ki brio shnong ki yo i ba uban trei jo jing men toi sibon isngo tu ba ka kam lada ka long ka baret ne ka bakrau ka bakong san ka long ban treihok bat buram ya la ka kam nadu kata kasngi ki pait ba ki sedang ban buram ya ki kam baro nadu karep karyang ka kam shnong bat kiwei ladangi buram ya la ka kam bangi treihok jinjob kan wan i hangi hakapor ka babyang dian beladap ka porot ka ba ka kerting jong uban tei ka sedang ban pau bahas nong ibri ki baju kenthok mensua mentagi sedang ban buram yo i ba udai ubri ubat treihok bat uba buram ya la ka kam kawai kasngi urang ba snong ukot iki ba syaga jing yalang hamadan snong kani ka jing yalang uong imdei ban kinsting ya kano ka kam ya uban tei wala utrai tangha ka penthor ka ba ndrei utrai da ka donol ba kamen siem ba kisdang benjo jing kermen bat kisdang ban sngo thu tukat ningut kisamla ki bajule sting menchua imju trai tom ki sole arahan ban trai ki penthor nda ki lecha uban tei bat ki kili bantai kumno pila bantrai si teman kasengi klem do jing kerman ubantai ujuba peki bat uang adangi buram ya kakam bangi trei ngisngo kemen haka kakam ka pelong ingi ban embat banyarap hayeng adu kata kasengi kisamla snong kisdang ban buat ya kanuk sa ubantai ilet ki penthor trei bat ki yarap lang ya ki parasnong kasnong kasdang ban kala ki penthor ki rai ki brio ki atli bat kacing imasnong kalong ka babhashi buan wei brio butrei hok bat boburo mela ka kam ula pun kelawat ya kasnong baro ka wei snong kasdang menlong ka babha hadien ba kilas tang ban buat ya kanuksa jong ubante penthor ki roi jingya daya pedeng ki brio snong ru ka kambha nre hakis namba buat ke jing e kawan uslap hap su kumba julong ki penthor kistang ban terkhong bat ki ba kim san bha su brio kistang ban kuslai bat dan kibas dang bendu mensiem kawai kesngi la pelong jing yalang asnong menyekren halor kani ki jing e kata ka jing yalang bun ki brio yong ba dan lat syu ban penbai ki penthor ndrei bantei uyeng bat ukran ki pait ba lada ki jing e kiwan imdei bendu mensiem adangi treilang bat ngi persyang wat lat wat lenti in la ban job ya kani ka jing e wajeng mut bagi pait ba kinya treilang bansna ka wei kapung pan kiar ya ki waret pan penpoi syaki penthor samla bat kirang ba ki treilang man kesngi tang hadian ka tu ka ne tayo ki penthor ki sedang menyo byang ki bagi sedang mensan bat ka jingkermen kawan phai byang ka snong ki pait ba ki sngo kemen bat kiong ada don ubante innom la ban job ya kini ki jing e ubante ujubab ya ki bat uang amdei mga morway balik dei kacingnya trelang jongi baro adangi buram ya kakambat ngiyarap lang inla ban job ya kino ki jing e jing sngo buram ya la kakam bat kacingnya trelang kala ban penjob ingi wat hakapor kabangi e dian baki pai ba snong kila job ya kane kacing e jong kacing e terkhong snong kastang ban roi byang penthor kidap dak ba bahe ki basan bah brio baro ki sngo komen sibun kawai kesni orang ba snong ukot jing yalang pait ba jing ro ki brio ki belat istam na benta ka ba kasnong kata jing yalang ukot kerpang yo bantai syakmat orang ba snong uang bantai ula pan iyengi baladangi brom yala ka kambangi trei
ngila ban pan kelaya ka snong bro we ba bro ki thap ti bat ki ai chung ro yu bantai dre ubantai ulong ubre ubaret men siem bat uang ngamde tang manga ubale ya kane ka jingjop ka dei jongi baro adangi yarap lang bat ni burom yala ka kam ka snong jungi kan nang roi nang sang du kata kasngi ka khana jung ubantai kalong kum ka nuksa ka babhana benta ki samla bat ki pat ba snong ba ki hikai ki kun jung ki balada ka no ka kam ka baret adangi trei hok bat ni burom ya ka kan wanra ka jing bha ka jing im snong ka im sok im san bat ka kertai jong ubantai ka sa ka nam bar ki jing kan ma jong ki pat ba ubreo bala hikai ki bakin burom ya la burom mela ka kam trai hok bat yarap lang kini kilong ki jing ya lenti sya ka jing job bat ka jing bha ha ka jing em adian ka jing ro asnong ka jing tep chepang ubantai ka lapoi wat sya ki snong ki bamarjan bun ki breu ki stang ban wan sya ka snong ban pet kumno ki pat ba ki la ban pan roy ki pentor ka ba jong ki ha ka wei ka sngi rang ba na ka wei ki snong bamarjan ki wan ban ya kendo ya ubantai yong ha u bantai ngila yo sngo shibon chepang jong pi jing trai sitom jong pi ikwa ban tem umno pi penroy ki pentor ko babat umno pi penslori ki brio hasnong ubante upreng ki nek jing kemen uyalam ki shaki pentor ubataya ki ba ka jing roy kaman tang na ka jing trai uwe dre na ka jing ya trai lang ba ka jing smo burom ya ka kam irang ba hasnong ki sngo kemen bat kyong jing kai jong pi kan yarap shibon ya ki snong jong niru do kata singi bon ki snong ki tang ban bot ya kanuk sa jong u bantai ki ba ki tang ban yarap lang ban trei hok bat ban burom ya la ka kam ba ki trei bantai usungo kumen dre dong long ubaret man siam ong shi ki samla snong juklat jinjop kam dei tang ka bor jong uwe kawan na ka donut ka bang ni trei hok bat ka jingi teli jong ki brio baro bat kumta ka khana jong ubantai kala long ka khana ka ba pau ha shibo na ki snong ki khana ka ba ikaya ki pat ba an burom ya la ka kam dei ka chingai lenti sha ka chingem ka bha da wei ubre utrei hok bat burom ya la ka kam ka jing bha jong kata ka kam kan kata awak ki wei pat ki bre ru ka kana jong ubantai kala nang pau pat ba ki snong ki babon bon ki samla bat kirang ba snong ki wan ban yo sngo ya ki ji kai jong u snong jong u kala long kom kan nuksa ka bha pan ki wei ki snong ha ka wei ka sngi ka kanhun ki samla na snong ba marjan ki wan sho ubantai ki ong ha u bantai ikwa ban penroi ya ka snong jungiru nrai bon nangi ki samla kim sngo tanat bantre ha ka punthor sngo baka kamrap ka kamryang kalong ka beren bantai ujubab iki bat ujubab da ka jingyo i jengai bat uong amdei ka kam ka beren dei tangga jing perkat jungi ba pelong ya ka kam ka beren dangi burom ya ka kamrap kala ban ai jing yem ya ka snong bro kowe dian ka tau bantai yalam ki samla ban pet kumno utre ki pentor kumno utung usumar pot uai por pet ya ki jingthung samla ki stang ban snutu baka kamra pro dan kasap ka jing start nang mi ki banai samla ki stang ban trelang bat kirang ba snang pentor ki roi bat snang ba marjan ro stang ban kala ba ki stang ban ong jing start jong uban te kam de tang ka jing yarap ya ka snang jongi dre kelapun kala ya pun ki snang ro Andrei bantai ulong ubrio bas ngoret tingnya per kam de ka bor jong we ubrio Andrei ka donut jong ki brio ki bat hok pat ki burom ya laga kam dadangi kai da kan nuksa ka babhar we ru kin bot ya kalenti ka badai banang mi ki snem bantai ulah long ubrio balai ko ba ki snong gi babon ba ki burom yu om tang namar ka cintre sitom jong u Andrei namar ka jing snoret bat ka donut ka babha kawai kasngi ubante usong bat ki kena asnong kawai kamadan kena ki kili u ante beli pitri madu kata-kata beli pipim thait re ubante ujubab ki kakambang itre kadai na benda jong ka jingem jongi dangi burom ya kamrukan burom ini botaya ki bahaga por budang samla bon ki breu ki ken ben ki kren khoi nomor butre tanga ki penthor ka ba dre ukram slange udang tei si tombat udang buram yala ka kambo utrei ikna gi sngap bai gi kentien jong u kisdang menzo thu ba ka jing trei hok bat ka jing sngo buram yala ka kam kolong ka pakong san hak ka jing im
do kata ka sengi kinong song snong kidang ban itu ya ka khana jong bante chaki kon bar ki siu jong ki khana kala sa ka jingkan ma jong ka snong kum ka khana ka bahai kai ba kam don ka kam ka ber ladang itre da ka do not bat ni burom yala ka kam jing im kanang roi bat kanang shonga bat ka snong kanang im suk bat kum ta ka khana jong bante kala sa ki pateng banwan kum kanuk sa jong ka jing tre hok ka jing yai tali bat ka jing sngo burom yala ka kam ka jing sning ka bangyo na kani ka khana ka long ni burom yala ka kam what can sting ya kano ka kam boro ka don ka jing ko dor dang i tre hok rish tom bat long hok dang i tre da ka donot bat ni long hok aga kam ka jing job kan wan aga por ka babyang wat judo men sia ma ki jing e por ka byang ha ka por bawan ki jing e ni dei ban dang tre tom bat wat lenti kum no bangin job iki ya tre lang bat ka jing itali lada ki brio ki yarap lang la ban pen kalai ka snong bat job ya kinu ki jing e long ki beret men siem bat ki ba snoret ya lade wat ladangi job bat ngi pau hak e wei ki wei ni dei ban dang long ki beret men siem bat burom ya ki wei ikai da kanuksa ka babha jing em ka babha jong wei ubreu kala ban slor ya ki wei ban buat ya kalenti ka badai ka bakongsan burom ya lag kam tre hok bat ka jing itli kini kinura ka jing roi bat ka jing em ka basok ya perlok ngit punya semua tenat ini kana jonga angkat ni hi kublai bon kublai jajar semua ba punya like share bat subscribe lang kanang banganang yo men sim susu menang penmi kum kini ki video kublai bon